kita kan wan sa kanika MDC elections but kan wan ka MP elections. Ngalapan sungaw ba nga don katakajing ang nut ba nga yang haka MP elections. But namar ngi don kam ya unong yasad. Banlet sa Delhi, banlet sa Lok Sabha, but haba pintep ba ladang ilet sa Lok Sabha, ngi don kam unong yasad omtang haka English, hendre haka Hindi rukumjo. Hinan kam nong yasad ban pensungaw. Mentala dangi ong ba balay kini kiweki politician saduk menta hapo jong kayeng dorbar thawan hang tia Lok Sabha Kim Jukran phang kini ki 8 schedule Kim Jukran phang ki ILPA namar ki represent da kini ki National Party. Haba ki represent da ki National Party ki objective jong ki kathong jong ki ka debet kumno baken ya hapat kita ki objectives na ki points na ki kata kathong jong ka National Party dai kami hab kata kathong jong ka ni ka Indigenous Party lani ka Regional Party. Bun kis ngoto bakla ki ang all dalet na ka VPP na la dalet na ka Regional Party siya tie kam dan jing mentoy ndai ki bakla sibun naman lapin sunguto bakla. Ti harata anorem nga sungaw bangan pensungaw ru ba ngadon kata kajing tumu bangan yang ya ka MP elections ndai ngin habang ngin yes konsol lang but kaniki he jong kanika party jongi kay ka ba kisungaw kay ka ba kisyem kata karay but nganget ba karay ka ba kisyem kanong karay ka ba bahatam naman takari ba kachat benrio te what ya ka MDC elections ru ngempala ben ong em nganung tre ban yeng namar kilabun ki breu ki bawan si yeng sistem jungi ru ki lakarpat ki ong bangidon kam kinong yasad kilawan kinong syongyo ki ong idon kam kinong yasad ban penbet ya ka kandrum kandram hayo kilawan ke bat kila karpat ti kita kijing karpat jungki eru ni haban bu ahmad jong kini ki party leaders bangin ya perkat ke ka ba bhatam ka bangila banle demen takri bat ka chat panrewi barokwe te hakitai ginong rem ki bang awan hani ka batisi bat ngiwan ban pensyai ngiwan ban pensungut ru ya ki ba